Kublai Pibro Season 4 hakani ka channel temantang ini page yakini ki post ki balaj hapo ka Meghalaya High Court Shillong jong mata usnam arajar apunreu te ka Meghalaya Court kala khot online application yaki post stenographer grade 1 te ka tarik ban submit yaki application kin pedeng hadu ka khat khandai tarik January arajar apunreu te la dadon na pedeng jong piki bampat apply yakini ki post te sampai yakini ka video hadu ka bakut kanang ba pensuthu company hak ba dei bat kini ki post bat ya kiwe ki jingdon kam te ka kerteng jong ki post ka dei stenographer grade 1 ki post di balat iwe UR kategori nang takas nempat katkum balabu ka government jong ka Meghalaya te ka jing seu lan ne katulop kini ki post pat ka dei sab kana hajar haka sipanai nang taka qualification papi ban apply kini ki post pidei ban pendep ya ka bachelor degree haka no university lane ka diploma in stenographer haka English bat pidei ruban nang bha ban kren hakik tin parang bat pidei ruban nang bantaj san pheu konten haka simenit haka komputer te kum da ban apply kini ki post ki candidate ki bakwa ban apply kini ki post ki ha ban apply online dengan sabu ru kaling ban apply hapo ka description kanang ba pin suklik ki kaling bang labu nang taka by application fee nakam ta kini ki post pat ka dei saus pa tingka yaki general bat ars pa tingka yaki siltraj ST bat SC te ki bom pat apply da kam kulai te tang kini ki jing pentip haka by dei bat kini ki post kublai sibun